Ki Paidbah na ka Laiñ ki jaka ki lawan ban Mynsiem ya uba Ardent embasaya Miet ha ka jaka ka ba ulapan longe ka jing syak tangan menta ka jan Miet at pausan tarik ar hajar ar paulai. Ka jing syak tangan uba Ardent kala poy sya ka sengi ka balai na kaliang ka doktor kala ong ba uba Ardent ula kham telat bat kin let shim jing thau biang lasai.